Agani ka por nga play pi baro ki bape ke kani ga video ka bang post ne bat ka bang kren gani ka por bat kani ka ga jing pla ju ikun jonga ya ka ka ba try su open pau I minimum step bat ka dei sha ga jing mahami I ya I bat ashwa ba in plangan pun ka mau fi knet na ka tin ga jong blay naki kam op so la ka nong ka ba ar ka khot ka ba khat nyok ong ka tin jong blay kan jai ki singi ba khadu ong u blay ba ngan the no ya min sim jonga halor ka do baro te ki kun senrang jong pi bat ki kun kan thei jong pi kin ya thu lupa bat ki samla jong pi kin yo I jing I thu pau bat ki tamben jong pi kin jong pi ro kin pos new ki jing pos new pi snu ki ni ka tin jong blay ba ka tin jong blay ong isni ba khadu blay the na min sim bat ki samla ki long kami long pa ki rang ba kin pos new kin I thu ki jing I thu pau bat kani cha ka jadu kin ki si dei watang ki long kami long pa handre ka dei ru wat ki klum bat pio sngo ye kani ka tin ka jong blay bat ha kani ka por bat ha kani ka por ha shwa ba pin yo sngo ye kani ka jing pla ye jing pla ni kun jonga bat kani ka jing pla ka dei sha ka jing ma ham ro I ki prakhna kim dei ban sait la ye la ki jong ki kimi ki pa kim dei ban ye le psa ye la ki jong ki kimi ki pa namar ka iba ka tin ka jong blay ka kren efsos ko nong ban ru khot ka bin kontater kong ba phi ki kun to ko ngu ye la ki kimi ki pa ho turai namar ka ni ka long ko ba dei ken bat ka tin jong blay ka ong naga kita proverb ro kong ba to ikai khuna ha kan ti ka jong blay den da ula he la sam la rang ba unom kriya no da ka ba shepting yo turai no pen iba no suspa kata ka long ko don kam shisha bale jisu ro ong to chai ki khna bikin wan changa na ba ju ki long ki ma ki bdeng takat au bu jisu ro usai ki kena nomor bo kwa bani kai ke kan ti ke jong blay ka mun ka jong blay mana kani ka pot pinyo sngo wi ke jing pla ju ni kun jo ha dar kun ba na posnya marka wan karapchor mga sila ikmik pa tawari nga posnya na am posnya na kawan karapchor am na mga nga kam ko mo ikmik pa am ang sila am tawde ngarang song hang tu am ngarang la kai kunjan la kai am nang tawde am kawan kadap charem la wan kadap charem benrong na yake rukhoj am tawde ngarong duai lang tem ben poi lang sebeneng tawde apoi sebeneng am apoi sebeneng am tawde am la poi sebeneng am la tho am gajing pen pau am mga sila mik pa am kam kongore am nang tawde một point này sẽ chỉ chắc mà tawde em ngayam ten mà tengam kuasa temen posisi chắc em marka korden em ngayam ten na lapin sum yang lapin sai em lapin phong ka sabti em tawde lapin posisi benang em ngakandin na jing tia em tawde ngarang poi sebenarnya ngarang poi sepertiman pio sngo wi ke jing pla ju kun jonga yong ba yo I ke jing rong no I ki ru khoi bat ma I ro aden bai duai sha rong ba den bai yo I bat hadin ba ka don ke jing ma ham I ong ba am dei ban sai la ki mi pa la da sai la ki mi pa pin poi du jok bat yong ba hadin ma ngai yo I ka tanga yam ma len yar bat hadin ma ngai len yar bat hadin ba try umap I bat pen kup pen sum sa I bat pen kup I ka jan bat ka jan ke kren ya ka jan kup ka bali bat ka jing sum ka kren ya ka snam ka jong try su ka ba sa I bat nganget pi sngu thu ye ni ka jing pla jong I bat ani ka dei ka jing ma ham I bat hadin ba iken det I don pen ban ha perthei bat kani ka dei ka jing ma ham ya I bat ngarpat ni ki kimi ki pa ki de ban hikai ki kun ki ti la de hang hakal ti ka jong blay number what da ki khna ro ki blatip ya ka ba ha ka bas new ki nom dan chaka ki ma ka jong blay nget scam pi yo I ya ga ne ki jing pla nget u blay kor khu pi nam ta ka borom jong blay amen kule shibon